Anggo yo boleh kena ka step yo ban pulih nak tin ke jong boleh na ka kitab junai sam na nong abalai punyo ko dokot ke pesan snap ka Bible ko omne to IT ya la Lynti U Trai to Shanniah roh u te un penlong ya ka ni don ka man IT ya la Lynti jonga jong phi ha bang ya ni yeng ni le shunu ni IT ya la kita Lynti jonga jong phi ba ni Shanniah kita Lynti jonga jong phi show Trai te U Trai Jisu Khrist un penlong ni Lynti jonga ba jong phi habang inang macam au Trai ni ki bobha badi ki jingkar ku ki jong Trai but habang IT Lynti jungi habang ya sharum seneng u Trai udan senda jongi kadon kami ngi bangin Shanniah Lynti jonga jong pisho u Trai Jisu Khrist nom pun but un pelong u kita Lynti ya jonga jong pi namar ngi don kami ke jingda ba ke jingker ke jong u habang ya hai Lynti ke bangi ya man ka por bangi de Shanniah u ngangit lemba kan de khot Bible ka lingkot ka bang pulih ke ka por kanong ke jingkar kui fi amen.